Ke revolution ya dala kari hakini gishi benai tam balasang ya ka kalai kendu palat spa teli gishnong haba pente bala pensang ya shwai ke jalang pai ba ke bla temu ben pelong hamaulai haka apoi terek bar hamaran student haka apo pratrek mentau benai uba aden ulai thu bala pelong ke jesulok berkinong senchar shnong lingba ki senjuk jongki kumah shillong Upper Shillong, Maukerwat, Mairang, Giantia Hills, bala tmuru ban hiar September boy. Hinrena markilat kilinti bala shim da kasarkar bania dana ka jingpang coronavirus la hap ban pinsange no shwa. Di nagaling ka jing iladet, ka jing shaban penbe ya bali ki jinglang kini ki tayo, pro akli ki tayo. Ka jing sha apu itrik iladet pan pani ka permission iladet pan penbiang bangin plong ya jinglang pai bah mulai. Aku pratrik po mana student nang takum jo arko trek ban hiar spok temri boy bat ki wi go bon ki jaka ten reina marka ni ke jinglong ka jingman kilim smo ba kalong ba te ngi ba ni ya chakmat ka bre begini ki chingalang te ngi na pan pen senge no sha shipor te limba ju pin ni ka pat ye ni ki shnong ki begini yo ban pen bet se ki bangin yo ban pen teplut kumbang ila pen te ki limba bi shi begini no mi ki jinglang bakin so ba ban sha shtong ba ni le se yon ka por kala long kapiang in yo ban stang biang ya kanika jinga kendo jinga slok makidon arjat ki jinga lang di bangi ngilek kawai ketika jinga slok ka consultative meeting ka bangi ong bat kinong dalam snong dinong sencha snong ka ba arpat ketika jinga lang ba ka bangi pembet bagi dor wasnong hadin jong ka jinga lang ka bangi kendo bat ki te ka ba arpat ka bangi ngi kwa kanika por kalong ba banai kublei ya boro ke ki shnong ki dor bashnong ki nong sensa shnong ki bangi de pani dundo ki bala ai ke jing kashan ka khan ki ba amin se mini ki bala ai jingot yingi bat ki bala kwa ru ban pen tulun step ya ka jinga identity ke jing kom ka revolution